Ngadap da kajing sungu you blay sa isian pat akan ka por ka bamenta ya ka bangayo pat pan wan shapi lengba ka ka channel jong ka PotterNet ya ka bangayo pat ban pen sngo biang ya ka khubor ha ka step ka bamenta nga sungu i chi shai pi nga da sungu burom ya pi we ba nga da you i ka way ru am pa pi i plat you try baru try ru i plat ya pi baru try udan man le shibon ki ki bakraw ga gm ga jong pi ba nga apa pio you try ke gm ke jong pi u try pen kala khong pong lu di ke baro man shwale se ke gm ke jong pi ke dei ka ba hoi pi sngo ba ha ka prthai henrei pi sngo si ipat man la ka sngi hoi ka sngo ba ka dei tang shi phang man step pi ke fi ba be ba baro shi sngi shi sha pi ong balai bangali le kum to pi sngo ba ka prthai henrei phim sngo ba phim kemen ya kata ka donut ke jong pin rei mata ai ngu you blay ula pen kalai da ke jing so si sha ke jing kemen ula pen kalai da ke jing yam ke jong pi sha ka ta ke jing ke namar na du apa pi vila shem you jisu ki ke baro ki la jalong thamai padeng tau bala thamai ke jim ke jongi dei tang u jisu dei tang ma u ken u bala ban le ya kata ban ngada sungu tenat ha ke por ba ladang ispendrit bet yelade khamat jong u ka babel ka ong kata bu ai ke Jingaiei ke ba khambon te ya kata ki breu ki ba penret ka Jingaiei ke ba khambon ka ba mut ladang ispendrit bet khamat jong u ka Jingaiei ke jong blai ka wan ha ke gm ke jongi ya kata ka ba ngim la ru ngin la ya kata ka ba ngim poi perkhat ru kata kan urlong ya kata ka ba ngim ju mudur kata baro kin jalong bet ha khamat jongi kababel ke kren ni kata bang puli ke ni ke por bleng u blay sngo tenat ye ki breu ki ba sngo sarong pi kapop ke jong soitan kam dei kata kapop ke ba penyap breu andre kapop ke jong soitan ye ke ba ule ke dei ke jing sarong mdei bo la penyap ye no bo blay u be ano na beneng re ke dei ke jing sarong ke jong u sngo sarong bo ulong ke jing ke jong u sngo sarong bo ulong uta unong mani usung sarong bo Malaysia utau uba ublay ken kerpang i usung sarong bo tu angel bo habre tam usung sarong bo utau blasle tam usung sarong bahado bo kwa ban long sunan kum ublay badeng ta namar kan ni ke jing sarong ke jong em katahi em kala dei ka pop badeng ta em kidon kibru ki bakli la ublay udei bo blay usna shaitan ka kwa ban ong fi ublay uklam shna shaitan shaitan udei ujing tha uba janai ke blay la thao udeu utau angel em uba bahabriu na ki bahabriu udeu angel em uba itnat na ki itnat tam mola abu itu ki maulana he o ki thap nyang jo habu plit ki thap nyang ni ki maulana kita ki teng shine crack ta la khot yu uru u khon jo ka step la khot yu da ka kerteng lucifer la khot yu utau angel rangba ubo jumani ubo judam khamat ke jong blay Henry haka sngi ka bau rai banyele persya you blay kataken kala long ka pop mdei ba u blay u thao ya u soitan nrei ken mau u soitan u klalong soitan u lucifer u klalong soitan namar ba kam dan shu kata ke jinglong blay ya u klem ko ngu shu you blay ba u blay dan shu aga download ke jong ba u blay u la ken riaru na u namar u blay u la sarong pala tadeng ta uno ubreu bas sarong ublei umla ate banya ya lang bat ublei umla ate banya ya lang ne banya tre lang ne ban le te bat tadeng ta kwa banong fi ke sngiken ma ublei bo ba jumla thao ye soitan upun long hi la di mar ublei thao lucifer uba itna na ke ba itna mar ublei long bo ba uklam thao ke basniu thao tang ye ke ba Henry namar ba umdan shu ublay ula rai ban pet no ublay ula rai ban kenria no ublay ula rai daladi ban pendekut no itu ke jingadei ban long blay hi no tadeng ta ken bau soitan usakala long soitan tadeng ta ken ke sngi kwa an pling ni ke dekot ya ka ba ngila ban shem na ka shithi ke jong jacob mo ke ni ke lenong ka ba sao ke ni ke dekot ban riu ke tin ke jong blay da kren shai hang ni ke ongum ni kada stna pling ni ke dekot ongum ni Nrei ula ai ke Jingaiei ke ba khambun na ba kumta la ong
ublay uyale prasha ia ki basngo kraw henry ha ki basngo rit ai ka Jingaiei ublay uyale prasha ia ubasngo kraw ani da uyale prasha ublay te ngimla ate bandan lang bat namar ublay uyale prasha u resist ublay u kan touch ublay ya ki breu ki basarong ya ki breu ki badan ya ka jinglong kumu syaitan Raga aingo yu blay kan ka sngi ba manta le se men shwa pilong kumta pila kan tat yu jisu pila ya la jong kalenti le se ka de ka por bu phim pat tep ka por ka ba phim pat song thu ba ka por ba finang long kum ma gi du gi breu ki bam pat don ne ka jing shampang pila ya la jong kalenti kum gi lang brot ki bla sakma and menta ba pila wan ho try pila pendredam utra un a gi ching e ga ba kambo ne fi Pin le kata ka bapim pat jule pila ban le kata ka bapim jula ban le ru pero brain per sle fi una fi kata ka jing pen sle namar ka khot ang ni ong ni no jacob in ka nong ka saw ni khot pispo ngastunat ka ni khot ka ong ne to fin perit il de khamat utrai te un pen kraw ya pi to fin pen rit il de khamat utrai te un pen kraw ya pi habangi pen rit utrai la tikna ba un pen kraw Badeng ta fi pule ke shiti petros shiti ben kong petros lombasan khot ban rego to fin penrit li po ka khti ka kraw bor ka jong play te un pen kraw yo fi ka ya ka bet la fi penrit li po ka khti ka kraw bor ka jong play humble yourself under God's mighty hand and he will lift you up problem kan tiu yo fi ka ya ka bet ka jong u blay udan be ya ka por u blay udan ka ya ka jong ka stunat an pule ni ka ong ne kong to fin penrit ilde namar kata hapo akti krabor ke jong blay bon yo pen kraw yo pi ha ka ya babet to penrit habang ingi penrit ha kata ka kti ke jong blay ke kti ke kraw kan ke kti ke kraw bor ke jong blay kan pen kraw yani u jisu udai u kraw namar u ula penrit balay ulong kraw namar ula penrit tadeng ta wong om shu ka man jonga henry ka man ke jong me ko pa bola penrit hadu ka jingyap hoi ka jingyap ka ding panaken baga kring ke jomble na Filipino nom ar ka krenta to yo fi ke jingmut au Chris jisu bola long ublay henry shumla nyo ban long marangkat bu ublay ula penteli de ula pensudai de ban shim ye ka dor breu hadu ban shim ka kardan ke jong banao ula penrit le hadu kata ban namar ba ula penrit hadu bu da IT le jong ka jingyam man syayap ke ding pana ding ta bu pa udah kentiu Bala kentiu ya Jisu ado kata bahaga kerteng Jisu ki khosio barok kindam krup but barok ki tilikin pala ba Jisu de utra kita ki bor habeneng ba khando ba po khando ki angel ki breu kita ki soi barok ki habendam krup haga kerteng ka jong Jisu tadin ta kwa benong fi ne ka singi ki bomenta pila penret utra nang kerku Yesu ya pi pila penret uble haga ya ga jong un le abi sibon ki kamba ya ka fin lengo tan ngan ani hado kat neplek ani kombolong u David ba u blay udah kentiu u David ba u blay sisa udah kerku u David ba udah te jutang ba u David ado ba u David udah sngol ngo ingan kene ka mo ka kitab ba ar jong Samuel kene ka nong ka ba nyau kene ka khot ka ba khat re ba u blay ong no ba ka ying jong me ba ka jinglong sim jong me an pen scam khmat jong me junom an pen scam kenya ka khat jong me junom kat ba kum ka tien baro bat kum ka jing thu pa baro kum ta ken unathan ula kren David onda kum ta usim David ula psut bula shong khmat tra ulong ngalong ei atra ublay ba ka ying junga kalong ayu memang laminga hadu angni udah semua lengo David o ngalong yu tra ba ka ying junga kalong ayu ba mewan laminga hadu angni ani fiu David ho shisang kan mau David u klem ha u Goliath u klem hai ha ka bat shiba henry namar usung thu bula le pop la penrit akhmat jong blay ula penrit akhmat jong blay bula yam akhmat jong blay ba kani ka jinglong ka jong David kani ka jinglong ka jong ka penrit yel di akhmat jong blay hadin usung thu bulong nong pop u blay da sngo ba ya ka download e jong David udah sngo ba u David ba ding ta udah kerku u David ba ya ka ying ka jong ba ka jinglong sim ka jong ba kan long an shabam jikut tading ta u pa yo Jesus Christ u khon jong blay Banwan nakalong ying ke jong David. Ani, o David upenret tading tau blay kun teu ya David. Nan siem shu Israel kumba long David. Udah sensyar mo kita ke United Kingdom. Mo hangi aingo you blay shisha. Ba u blay ula ku David namar.
Bola pendrit u ai u taka ket u ai u taka buram taka taban pen scam son taka ket taka jinglong sim ke ju. Shabam chikat. Tadi ta kwa ban feel la pendrit am fin lengo tat ngan. Pinong tak try ani hadu kat ni melenga. Hadu kat ni try ani melakar kuinga. Pinda lengo tat pinda itat ya keti ke jong blai. Tadi ta pendrit bil dia khamat ke jong blai. Pendrit akan ke ketien. Hoi la pilong kristan hoi mo pilaan pule ke ketien ke jong blai. Pila ban duai pila ban lejeseng bah andre ka jinglong kristan ka ba shisha am ngasngau tangan ni kawai kada ke jing penret la pim penret am da pile kan opi pulek tien blai fila lendat makna ni ka tien jong blai pi duai la si bat miet bat sngi pi jeseng man la ka sngi andre da kamdon ke jing penret am pim la ban long kristan ba shisha pim la ban long nong buat ba shisha baru jisu ong ba nga obolului bat baret ru akaman sim wong along boloi baret akaman sim u jisu kan ma u ma wong kata ketien ma tong ni puli kan ke por no Matthews kan ke nong ba khat wei wong kum ni wong kan ke khot ka ba arab khundai kong to shimi ka lingkor jonga pi to hikai ru nanga na banga u bolului bat u baret ru aka donot tifin shem ka ba jat hat hakiman sim ge jong pi la pi penret pi shem ke jing jat hat pi pen he nei Finam nang yothi adam. Tadi tak kwa banoi fi ne kesngi. Ublem kerkhui fi. Bar unang kerkhui shu fi pendrit le khamat jong blai. Unang gentiu shu fi unang le ki kamba ge jim jong fi. Unang le bet. Ngati kenai kata un le bet, un le bet. Tadi pendrit be fin ibi ki kamba ge jong blai. Inde dwai ge ne kapor pementa. Tra ne kapor ngadap ge jing sungu ko krau. Ya ka bang yo ban ye kren go tra ge ne kapor. Bagini ki khon ki jom melam bagini ke khubor ablai. Terashi syam ada ublay ubak crown remela pendrit iladi. Hadu ke jingyap hoi ke jingyap ke ding penaken. Terangai iya ketien ke jong me ko try me shem sungu bahai ki breu shisha ki ba pendrit. Ki ba pendrit ko try ba me da kentiu itu ki breu shisha ki ba pendrit. Bangada sungu te try bagni khon jome ki pendrit ru akan ke por. Men da ker khu ne uba. Try oi uba lam men ker khu ne uba lam ablay. Shisha ba lam utray ker khu ifi na marba pilong shisha ubreu ba sunguret. Ublay wi i ke jing ke jong fi ublay wi i ke jing kerdo jong fi ya kata ke struggle kata ke jing aksa ke jong fi mentah ke jing ke jong fi kadang nak ke jing kerdo kadang nak ke jing ke jing ke jong fi balam ru try ong balam agane ke sngi pila yo songo ke khubor kan ma pinyai up ya ke por ke jonga ngan pen kraw fi ong try ha ke por ke bit ke jonga ong try ngan pen kraw fi balam namar fi penret ngan pen kraw ong try Kani ngai viru ke samantha vi kerteng ke samantha fina pring ke jing ale oi men sha vi ke breu ke sarong reina mar fil ashem you blay fil apendret fil aitilot samantha utrai ong ker khu vi war kuslai ong an ker khu ke jing vi ke khoro ram re utrai ong an pen bet ya ke jing ke jong vi war kuslai ong ke jing sha ulok jo pi ulong u ya la ke jong kamon ki khon ru ki ngat ke drok sing pi wat ju kuslai ong trangan pen bet ya ki ngan pen pa ta ko wish pendret dam ko siu duai utrai ong ngalai ke jipret ke jong pha ngalai ki umat jong pha ngalai songo ke jingyam jong pha ngalai ye kata ka jing ot ke jong pha utrai ong wat kuslai la phila penret ke di samata utrai ong ngan ker khui vi hallelujah shibun ba hangni ke singi utrai ker khu ha phila penret utrai pen krawi vi ngadwai ngar ker khui vi ni ke singi wadom do jing kerman ha ker teng with Jesus amen but amen try ker khui vi bat nget pinsewan jasang la shai kesengi haga por katwei beji men step ngi doni jing khwai try hang thi po madan pulo baraka por san beji jan mitru ngin biang ia ge jasang pat ba try ker khu ngin sai shem du la shai kesengi bat lada longga bala aru shibe pinyawan lang hapo madan pulo ya bang ni snok tilang hagi jing duai na kamandang ni jasang ublay ker khu ipi ublay nang le ki kamba ke chim jong fi ngin sai shem pat kubla shibon amen